Kesngi ke bah nyopsan. Ha ke kerteng ukpa ukun mensi makut aman. Kutra Jisu tepen slek yangi dau mensi makut jong me. Kekam jong ki apostol kalau nong ke bah nreo. Katu kan ipor hadien kat banang bun ki senran ladon ke jinga knyum hapdeng kiju kiba kren Greek ba kitra kiju trai snong. Kiju kiba kren Greek kila uot baya kiriu kan thai jong ki om simpen biang kabam kadi man kasngi. Kumta ki khat arngut ki apostol kila khotlang iki senran baro bat kila ong haki. Kamlong ka badai bangin no ya ka jingalap ya ka tin ublay khnang ban shimti ya ka kam sam jenbam. Ti kumta ko para to jiet nyongut na preng jungpi. Kibriye ka bapitip bakidap da umun siem bakhuat bat ka jing start. Bat ngin pen kamti haki ya kani ka kam. Ngipat ya ladi ngin IT ka lut ka por haki jing duai bat ka kam jing yalam. Kekenhun barok kawai kelas ngobhai ka jing terwa ki apostol. Kumta kila jiet ya Stefan ubrio badap da ke jinget bat da umensi bakut bat ya Philip Prochorus Nicanor Timon Parmenas bat Nicolas Gentle na Antioch balakala sakaniam Ju. Kekenhun kalayalam ya ki syaki apostol ki baladwai bat kilabu ikikti halor jengki. Bakaktian ublay kala nang priang kisenran ha Jerusalem kila nang bun bat bun ba kiling do kila priang ya kajinget. Stefan badap da kajing iit blay bat kabor ulale bun ki kamba bat kidak pela hapdeng ki pat ba. Henry ladan kiriu khot kejong kasinekok kiriu laj lut kumbala khot ya ka kabaladon ki Ju ki ba na kirini ba Alexandria na Cilicia bat Asia ki bala sedang beniasat nia bat Stefan. Henry umensim la ai kat kata kajing start hau Stefan bahaba Ukraine kim laj angshu. Kumta kila kensyat de ki weipat kibriu ban supharap hana ngilayo sngow ba uni Ukraine persya yo Moses ba persya yo blay. Hakani rukom kila penki ya upat ba balik teman kisan. Bat ya kistat an. Kini kilawan si Stefan kila kem ya u ba kila yalam ya u hakmat ke dorbar. Nangta kilawan yalam kat tu kat ningut kibriu ban sakhilam ler persya ya u. Uni ubriu kila ong umar melien barabor ban kren persya ke temple bakut jongi. Bat ya kaan Moses. Nilayo sngow ba ong ba uniu Jisu na Nazareth. Unpan prai ke temple ba unpan kelai ki dustur baro ki balawan her sengi nadu Moses. Kitu baro ki bayesong dorbar kilapet syanyo Stefan. Bat kilayo i baka kmat jong u ka i kum ka jong u angel. Kalenong ka bah nyo. Ulingdo orang ba ulah keli o Stefan. Kadai sisya kumta. Stefan ulah pai kitien. Kuhon men kupara bat kukpa. Sengap ngan ong. Uta ublay jong kaburom ubal ulah penpau. Ha ukpa temen jongi u Abraham. Men ba udang syong ha Mesopotamia. Syua ba undek syong ha Haran. Ba ulah ong ha u. To ino ila kaying kasem bat kari. Bat to lech sakari kebangan sakedau hapi. Bat kumta ulah mi nakari Khaldia. Bat ulah lech syong ha Haran. Andala yap ukpa jong u Abraham. Ublay ulah pa e u ban kenriak syakani kari ha kabapisyong menta. Ublay simai benta e ya u Abraham. Bahkan long ka jong u. Wat sipru ka kendo. Henry ublay ulah kular baun aya ka ha u. Bat ba katakan long ka jong u. Bat ka jong kikun kiksiu jong u. Wala u Abraham simdon kun. Ublay ulah ong ha u. Kikun kiksiu jong pi kinsa syong ha kari nong we. Ha kabakin sa long merau. Bat kinsa syak lebeng kemba saus pak senem. Henry ngan sa pensitom ya kita kijat kipat benriu kiban penlong merau iki. Ublay ula ong. Bat hadien habut kinsa mino na katakari bat kinsa mani yang hakani kajaka. Nangta ublay ula ai ha u Abraham ya kariti ot share kum kadak jong kejutang. Kumta u Abraham ula ot share u Isak shtayo hadien balakhaya u. U Isak ula lek kumju ya u Jacob. Bat u Jacob iki khat arngut ki kepatemen. Ki kepatemen kila bisni ya u Joseph. Bat kila di merau ya u sya Egypt. Henry ublay ula don rengkat bat u ba lawan ya lam suk ya u ling babun ki jing jenjar. Onda u Joseph ula pau hakmat u Pharo. U siem Egypt. Ublay ula ai u ka akor em ba pensungubha ya ki baro bat ka jing stat. U Pharo ula penlong ya u Joseph ulat jong kari bat ka yeng siem. Tila don kenem sniu hari Egypt bat kanan baro. Bat kala penjenjar haduk kata-kata.
ki kpatemen jungi kim shimla ban yo jingbam shu. Kumta habau Jacob ulayo sngo baladon kau hari Egypt ulapha elaki kun shinrang jungu ki kpatemen jungi haka jinglek baningkong jungki shata. Haka jinglek kebaar u Joseph ulapin itu iladi haki hinmen jungu. Bat uparu usatip syapang kayeng kasem u Joseph. Kumta u Joseph ulapha kubor sya ukpa jungu Jacob. Dak bayatu hau bat babaro siyeng kinyawan sya Egypt. Kilayadon nyau pau san ngut baro. Tiu Jacob ulale hiar sya Egypt mau bat ukpa temen jungi kilayap hangta. Lapan kenria ikimet jungki sya Shechem. Balatep eki hangta hakajaka kabau Abraham ulatit na kajaj Hamor. Haba kaya kalajan ba ublay un pendep ya kata kabau ulakular ha Abraham. Kipaj benriu jongi ha Egypt kila nang buon. Ha kabakat do. Weipat usiem ubam semla itu ya Joseph ula sedang bersensyar ha Egypt. Uni ula syet syukur ba ula leben iki kepatemen jongi. Dah kabapen bor iki ban bret sabar ya laki kunlung. Kenang bakindup yap. Dai hakani kapor balakha ya Moses ukunlung ubah brio sibun. Lari ya hayeng kembalai benai. Bat habala bret ya na yeng lajong. Kakun upharu kalasim ya bat kalari ya kum la ukun. Lahikai ya baro kajing start ki Egypt. Bat ula kelalong uriu kraw hakiktian berkikam. Habau Moses ula dap saw hosnam karata. Ula kut jingmut ban le ya kendu ya laki para Israel. Ula lap ba uwei naki usya le ben ha unong Egypt. Markum ta ula le ya rap ya ba ula penhiar keput halor jong utau Egypt dak ba peniap ya Utarai baki para jat jong kin sngau thu ba ublei un sa pendan kam ya ban perlat ya ki. Henry Kim sim song thu. Hakawai per kasngi ula yo arngut ki Israel ki ba Yeshua ba ula persyang ban penyesuk ya ki. Tus ngap kurang ba ula ong. Pialong si para. Ti balaiken piale tokmet uwei pan. Uta balale ben ya uwei pat ula kentat ya kenyat ya syarut. Madu basung siem ya mi ban bisyarengi ula keli. Mikwa ban peniap sayanga kembali la peniap henin ya utu nong Egypt. Haba Moses ula yo ngau ya keni ula pet na Egypt ba ula le syong hari Midian. Hangta usayo ula yo arngut ki kun sendrang. Ti hadin saupos nem angal ula pau ha Moses hakalau beniap. Kabaklang ding lep hari kenja kabahajan ulum Sinai. Moses ula ngok ngany ha bolo iya kata ba ula lej ban pej ya ka najan. Henry ula yo ngau ya kasur utrai. Ngalong ublei jong kikpatemen jong pi. Ublei jong Abraham, jong Ishak, ba jong Jacob. Moses ula knyu da ka jingtieng bat umnut pej. Utrai ula ong ha Tolot iki juti jong pi na ba ka jaka ka ba piyeng kalong ka kendo bakut. Ngalapej ba ngalayo iya ka jingjinjar ka ba serkei jong kipat jong ha Egypt. Ngalayo ngau iki jing jong ki ba ngalawan hiat ban pelat yaki. Ali menta ngan pa epi sya Egypt. Ya uni Moses ubaki Israel kila kentat ben da kabaong. Manu botung siem yami ban bisyaringi. Ya keny ublei ulapha kum unong sensyar ba unong penim. Da ka jingerap jong angel ubalapau ha hakalau beniap kabaklang ding. Ulaya lam ya upat ba nari Egypt da kabalik ki kampla ba kidak ha Egypt. Bat hakaduriau basau bat hari kenca kumba sau pau senem. Dei Moses ubalaong hakipat Israel. Ublay un sapha syapi unong yatu lupa kumba ulapha nga. Uban long uparajat jong pi. Dei ma ubaladon lang bat kipat Israel kibalaya lum lang hari kenca. Uladon reng hangta bat kipat temen jungi lembat angel ubalakren ha ulum Sinai. Ma layo pediang kikubor baim ban ai pateng hangi. Henry kipat temen jungi kim tre ban ko ngu ya Kila kendat ya syarut bat kila kwa ban yu alik phai biang sya Egypt. Kumta kila ong ha aron to tawingi da kiblay ki banyalam nanti yangi. Ngimtip lajia ayu ya utu Moses ubawan sayangi nari Egypt. Deha kata kapor berkila sna ublay tau ubakum kaduru maskun masih. Kila terwa jingkinya ha bat kila yale niam ha uta uba kihi kila tau. Henry ublay ulapai dadian naki. Bat ulai isa yaki. Bakinyamani saya ki klur kasun beneng. Kumbala to aka kitab jungkinong itu lupa. Kupat Israel.
dei ho na ka benta jungi jonga ba pila peniap bat pila kenya de kimrat sau phau snam kanti hari kenja dei ka yeng jan jung u le molek ba phia ba ya ka dur klur jung u le repan jong phi yakini ki blai pila thau ban mani tikum ta ngan bidai bak ya phi syapalat Babylon ki patemen jungi kiladon ya kata bernakel jong ublei ringkat bat ki hari kenja la thau ya ka kumba ublei ula batha yo Moses ban sina kat kum kadur balapen I ha Moses hadian habut ki patemen jungi kilayo pediang ya ka yeng jan na ki patemen jungi kira ya ka bat menba kilalej bat u Joshua bat kila kene ya kari na kijat ben riu ki ba ublei ula pen herkrat hakmat jongki bat kala sa hangta hadu kapor jong udabet uni ula pensobha ya ublei ba la karpat ya ublei ban sha ya u ban pen kre ka yeng nak benta ublei jong u Jacob hendrei de u Solomon ubalate ka yeng nak benta jong u hendrei ublei ba holor tam shong ha ki yeng batei de ki breu kumba unong ya thu lupa uang kabeneng kalong ka khet jonga uang utrai kaperthai kalong ka jingu kejat jonga kayeng ka bakum penthau namar jonga ha ka jaka bangan song ja thai hatu amdei mangahi ubathau kini ki baro kanu philong ki bamutlop ki do nuot jung phi la kum ki perthai bat baro bor phile kelut ya ka kubor ublei philong thekum ki kpatemen jung phi pleng phiru philayale persya baro bor ya umunsiam bakut ladon mo unu nong yathu lupa baki kpatemen jumpi kim sim leben le kho kila penyap ikinong lam kubor ublei bat kibala pen benala slemba ya usyakri bahok jungu bat menta sama pila shet kela bat pila penyap ya u pidei kita kibala yo priang ya ka an ublei bala IT do angel penban pimsim ko ngo ya ka habaki rukot ka dorbar ki osngau yo Stefan kila slatik bat kila kriat beniat ya u da ka jingbitar Henry Stefan ba udap da umun sim bakhu la kmit sabeneng ba layo I ka buram ublei ba dia ujisu ba uyeng ha ka kamon jong blei hapet ula ong ngayo I ka beneng ka bala ple ba ukun ubri ubayeng ha ka kamon jong blei kila perta jam ba kila set ila ki skor de kikti nang ta baro lang kila yatur sya u kila patom ya u sabar konong ba kila lemau ya u kisaki kila yabu ya laki jan ba unsumar uwe usamla ba kerteng Saulus kila lentamau ya Stefan kat ba udang duai kerpat ya utrai ko jisu kenrat tepdiang ya kemensim jonga ula dem ko sia bola pertara kasur bajam ko trai wat nyau ya keni kepop persya eki bat anda ula ong kumni ulayap artan Saulus pat ula menjur ya keni kejing peniap ya kaktin jong utrai kajing songu ya ublei hakalenong ka ban riu ngiyu I kajing jiet iki dikon ki ba ningkom kenhun jong Stefan bat ki parlok jong u bat artli ki ba kongsan hakani ka ngiyu I kajing jiet ka ba kongsam tam lane ka baningkong ka ba ki senran jong Jisu lane ki apostle ki ong kamlong ka ba dai yangi bangin I no kajing ya lap bat ban pelik por ka ban penkre ka bam ban prioritize lane ban penlong ban tip ka bakong santam ka jing em jungi na ka banta ki apostol ka bakong santam ka dai ban le yalap kyong ngimla ban I no ka jing yalap ka tin jong blei ban sambam ban sakri ka dai ka babha handrei ka jing yalap ka tin jong blei ka dai ba khamba shu yangi iwe pe we ro haki banta ba pher ngidan haka jing khot ba pher kum ki kme ki pa kum ki khna kum ki samla kum ki nong trai balang kum ki rang ba balang katekes lawat kum ki lingdo kum ki reuniam ro ngihap ban tip kum no ban priority jungi kede bandai barabor ka jing yalap ka jing sakri ya ka tien jong ublei ki we per ki kam le se ki we ru ki la ban le ki we ki kam le bangi le ki kam ba bha ka no ru le se ki we ru ki la ban le hendai ka jing yalap ya ka tien jong blei don kam ki breu ki bala jet kerpang berkaba ar ban long kinong trei ha ka balang de ban dap umun sim bokot yakini ki ba ong ban sakri ban le ka bam ka di ban penbiang ban sakri ki para bangai ka condition na ka banta jungki ki de bandai ki breu ki badap da ka jinget ki de bandai ki breu ki badap da umun sim bokot kat no le ki we ki banta ka jinglong nong yalam
Takadaw omdon kanu ke kam ka bapo haka jing syakri jungi ya ublay. Haka kanu ke benta pamangi ngidon ladangi dap do mun siam bakut ngile ka babha. Ladangi tray volunteer yang volunteer ni dap do mun siam bakut. Kam dai bengin ya kran kai sini setai. Lada mangingi yo ke kameraman set bam set di haki singi kawai ne kino jing dai niam ngiri ban dap do mun siam bakut. Kam dai bengin si penlut kaya ka por sini setai ban sia kran kai ki. Namar balai kanu ka kam kadai bengi tray na ka benta jong Jesus Christ na ka benta oblay mengidon kam ya ka jing pensle jong u. Bar ka jing long bakar pang jong Stefan udap la ka jing ngai udap la ka jing e oblay udap da mun siam bakut. Tika ka bajia ladon no ki babisini yo ladon kini ki brio ki bayele persya yo ki baya sait nia yo habakim la ki persyang ban mudu yo. Ban ngiyo i hang ne ya ka jing kran ka bajrong ba jong Stefan haklonong ka bah nyo barok ka wei. Kadukhat ningkong hadu basau pusau ngi iba Stefan ubatai sepang ka history jong kipat ba Israel. Nado ka jingkot yau Abraham baldong dan berukpa jong Tera hadin ba ulaklat ukpa Abraham ulami nang tu. Hadin kata ula yo Ishak, hadin kata ula yo Jacob, hadin kata yo ka jing ot share. Ula ot share ya Ishak, ula ot share ya Jacob. Nang tara ublay ula ong Abraham ba kikun kiksiu jong pi kin sayo ekani kari tang ba kikun kiksiu jong pi kin salong merau kum ba saus pa asnam. Kata bar khot. Nang tara ka jing jiet yo Moses ban pelaj lu ya kipat ba Israel. Ka jing ai bat ya ka kamtam ya ka an. Bat nang tara ka jing ai ya ka tabernacle. Ka balong katkum kadur ka bau lapen i o Moses halor ulum Sinai kakut ekani ka jingkran baningkong jong Stefan hakani badong ba kani ka tabernacle ka temple jong ublay hapo hang ni slapar thai katu ka ying jan ka ba kipat ba Israel kira na ka wei ka jaka sa ka wei pat hadu mandayu asnaya ka temple katu ka dei ka dak ka sien ka jingdon jong ublay ringkat bar ki wei pe wei ublay usong sa haki haka sunduk ka jutang haka khat jing isnai ka badon hakatu ka tabernacle. Na dukhat basau-sau do asafsan hadu san pau pedang ini i Ukraine sepang ka jingte ya ka temple menta ka tu ka tabernacle ka de ha ka yeng jan menta andala po ya Jerusalem udabet upersang bantai henry udabet uklam yo bantai ukun jong u Solomon henry menta pada u Stefan u ong ne ba ublay umsyong ha ka yeng ka bathau ki breu ublay umsyong ha ka yeng ka bathau ki breu ka perthai ka de ka jing yo kejat jong u ka beneng ka de ka khat jong u ka yeng ka bakum no bangin la ban thau na ka benta jong ublay ni larang persyong nong rembahan na ka benta ki pat ba Israel ki ju ha ka ni ka poru ki kran persya ba yo Stefan ba ukran persya yo Moses ba ukran persya ka temple bat kita ki jing mudoi bat menta ha ka jing kran jong Stefan open i ba ong na yakini ki barokhat yo Moses ru philai le persya nang tar phi om ba ka temple kadai ka jaka syong ublay udan dengkal bat ngi ha ka temple handai ublay syong tang ha ka yeng batha mangi ki brio ngimla ban confine lene ngimla ban te la kam ublay tang ha yeng batha mangi ki brio mari kini baru khot yo dei ublay batha ka bamut ba ublay udan ka jaka baru khot om dei tang ha ka ni ka temple takadaw ka bamut ka jing em ba hok jong pi ka jing em ba ha jong pi ha ka jing le jing kam swi mala ka singi kadiban pau ba ublay udan kumba ong Jeremiah what syukop bakani ka temple jong try ka temple jong try hinde tu kela ka bamut kata ka jing ong jong Stefan hadin kani pada ka ai ka bajia hadin kani ka ai ka bajia yo Stefan ong ya kitu kirang ba ka badan pi long thik kam ki department jong pi ki department jong pi kila kentat yo Moses ki department jong pi kila kentat yo Aaron kila perthau ka blay thau ki thau blay molek bar urepan kini ki blay thau ka durmasi ban pen i baki kentat yo Moses ki kentat yo Aaron phiru philong kumjo hi wang ba thik kumba ki department jong phi ki kimdon wat wei na preng jong ki ru bam jule ben yo nong thu lupa wei ba wei nong thu lupa la sha le ben na ta kadau phiru menta phile ya ka ju hi bat omni tang kata phila kentat phila pen yap ya uni uba kita ki nong thu lupa baro khat kila kren kila khmi lenti kila khmi lenti uni menta on daw lawan tra jing Jesus Christ uba baro khat ki nong thu lupa kila kedaw lenti on daw Jesus pada lawan phi phila kentat phila set kelai u bat phila pen yap yo kata ka ji ong jong Stefan but hakani po pada Stefan ong ngayo iyo Jesus ngayo iyo try kenrat ba usyong ha ka kamon jong upa hadien ba yo iya ba Ukraine kani ngayo iyo kun ubri ba usyong ha ka kamon jong upa jong kamon jong ublay kani ka pen mau re ka ya ka jing ong spang ukun ubri ha ka kitab Daniel na kata kadaw kirang ba jong kador ba kirai pendrem yo Stefan kila patom yo Stefan kila tan yo kila thmu ban penyap yo ban kawang ma ban thama ban penyap yo berkai ka jing doi ka ba Stefan udwai
udwai artli gijing dwai ko Jisu tu pediang ya kamen siam jonga bat kabaar ko Jisu wat nyaw ya kani kapop persya eki kani kejing long jong Stefan kaba jana hidu kata-kata kejing bot jong uyau Jisu ko Jisu pediang ya kamen siam jonga bat kaju kapor kumba u Jisu udwai nalor kading pena kopa tuma piti namar kemtip ya kabakile Stefan ruang ko Jisu ko try kenrat wat kanya kani kapop persya eki kajing trang jong Stefan kamdai kajing jot jong ki kajing trang jong Stefan kalong thikum kajing trang jong Jisu hi kajing trang jong Jisu mentaka urlong ha kajing trang jong Stefan ba Stefan ro wat hapdeng kajing sya sitom udwai nak benta kitu kibre ke ba pen sitom yu ba makiru kindup yo ya kajing imbam zukut kindup yo ban itu yo Jisu kindup yo ban kala ka bamut ban phai sya Jisu kani kadai kajing iet ka ba Stefan udon yo Jisu kajing long ko jong Jisu ngiru ngipa ni kani kajing ai bamangi ngindup la ban pediang ya kasandur jong blai kam kerpang ba mangiru ngindup la ban mahap la meki we ngin la bar bor ban pet ka khmat ba isin ai man kan mau bangi la yo kajing isin ai ngi hap ro ban ai kani kajing isin ai syaki we pat ani ro ya Jisu Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kajing nget ka mela ai ngi hau kun jongi Jisu Christ men jongi ba kading zo kajing ai wala pan raham ki do no jongi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen ba kar khu na menta kajing wan ka hima jongi to ai ba kajing ai jongi kan pan kala yangi shakinong bat sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pan kala kolong brio man brio na syapo bat yajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jemi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing thrang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing ai kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen em jongi sya satla ka pertai jami ublai jongi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jengi Kristan tu doai na rumta jengi